Ki Nongtrei ki Badan Hakshatri Jonka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Association ki Bahab Hak Trade Union ki Bakinthop Yakish Pautli ki Trade Union ki Badan Halari India Barok Kawai Hinne Gasni ka Khat Artrek Rimpang Arjar Arpunrio ki Lapin Long Da Kaji Yaki Kabajai Jai Kabla Long Hakmat Umordur Jong Uwok Kyang Nangba Hapersha ka Civil Hospital Shillong ban persha ya kajing penkala ke sorkar India ya kali bela. Ha kani kajing ki ki belawan ban shim bentalang di kiwe ki kinhon ki bakin thop nadu ki nong tray bank ki nong tray ka BSNL ki bahab ha ka employee union ki nong tray post office balashong thain ki bahab ha ka all India postal and RMS pensioners association lembat kiwe Hakani ka juyeki kinong tray kila perta ya ka slogan pinram persha ya ka sorkar India habakren u general secretary kani ka kinhun uba Edward Lynching uloong ba ka jingdawa jongki kalong bandawa wengi ki katto katni tli ki kindon na katay kaan New Labour Code, we oppose. We oppose. We oppose. New Labour Code, we oppose. We oppose. We oppose. New Labour Code, anti-social. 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 New Labour Code, anti-social. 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 Fixed term employment, we oppose. We oppose. We oppose. Fixed term employment, we oppose. We oppose. We oppose. New Labour. Yang kuat ban ai kublai ya kom ka district administration kepala ailat yang ini bangin pelong ya kani ka jiak demonstration kani ka jiak ki ka bajai jai ha kani ka jaka ka ba ilapan ding ai kublai ru ya ki press ba ai kuat ban ai ya ka kubor syabaro kinok song snong jong kani ka jela ba ngiduna ngai kadi ka hok bat ka kamram ka jong ngipat bangin mi sikmat banikaran ya kata ka hok jong kita kinong tray laki long hakan no ko benta ka bangi tray idon la ka jong takardan langi tray hakap kam kabaret tray kam kam kraru tray kata ka dignity kata ka kerdan long tray kadai ban ya sikmat abang na tray u way na pedeng kinong taran ba hamat jongi hamat jonga u de doktor PC Nogi udah state secretary jongka Indian Lawyers Association taba ningkong kalong baik halor jong itu ki codes labor codes dikini ki labor codes na ki arp khundai tali on pen red no satang sautli hakini ki sautli ki labor codes ki don sipon ki jing ki ba kinong belas ni kinya kendo kamu kawai ka Code on Wages, the Code on Wages Act 2019. Kani kita directly ban ailat ya ki karkhana di bawah Nashapari foreign companies bakin set up dak penrit ya ka dor jong ka bay pela ka tang fixed floor wage ka ba ki bu kalong tang sispa nyo bulay tingka sisngi mereka ailat pat ya ki state government ya ki jela ba pero bakin kinle halaka jong ka kam halaka jong ka lenti ban penkir ya kini ki bai pelah rei na kaliang jong central government ka bu sispa nyau ko lai tingka ani kan kita jur ani ka penslur ya kita ki foreign direct investment iban wan sapo kari jongi iban pentrai ki kam da ki brio ki jongi ha ka dor ka bapo tam ladang ipek katkum ka mandes lani ka ha ka bay day bat kinong rap ru ni khen ka da kiyo sanspa artusan ka sisngi ha ka rap karyang kata ka di katkum ka jing khen na ka skill of finance jong ka sarkar ka jongi dikibaw nangta don pa kini kicing ki bayadai na kabenta ki kon samla jungi ni buon ki kena samla jungi ka kam ka jam hangno ingin ki samla jungi kin poi lada kumne ka sarkar ka don kalat ban traikam rei mana ban snai kita ki kam dei ka kamram jong ka sarkar ade ka kamram jong ka sarkar ban
snai hikam nias ngau mene masyapang ka MGNREGA naga benta ki North Eastern State ki lapun kala yakni na ka MGNREGA syaka Bharat Biksit Bharat Gram kaba kikintiu na yaka jingbela kaba sispa singi kikintiu sispa arpusan singi naga benta ki North Eastern State nihap ban Buria 10% nilai apo kejela kajongi ke resource ke rumdon nimdon resource apo kejela kajongi kaba borok diong ba ka sarkar jela jongi ka sulit berpediang nakabul napo ka sentar kinong sonong kum kita kinong tray nidon haki jeka ki batray ki jeka tray baper hoj mentang singi kidon ki bangs ki ba ya simbentah kan ka strike ki khang don pat ki bam ki baklam simbentah ki ai ka jikersan hoj ni yaduna ni sutho namar ba katum ka jingi persang ka jongi kalong mila hamslam hi ban sab ya kanika notice sya ki constituent ki jongi sya ki isnat trekam ki ba ni bro sikat ta ngi bun apa ni don kum kini ki jingi ki makin ki jingi ki ilong ban yarap ya ki kun samla ki jongi narang ngim sedang ban ya ki na tentu ya ki nong tre la ki dei na ka state government la ki dei na kan ngono ka benta ki ba syakri ka sarkar ki mi sakmat kin ay ka kersan mar ka jingi ki ka jongi amlong na ka benta jongi ngi biang ki kam ki jam naik bapuli bam biang ka kam ka jam ka future ka lawai ka jongi kan election kini ki jing tingi yo sngo meneru sapang uniu ka seat bill apa dei sapang usumbai ya uniu usumbai omlom kinongrap jongi adu mata nyebuk sembai hi mulai dak lawan kita ki genetically improve seeds diba pintum kimi mulai yakini ka Amerika ka pek khmat ba India kadai ke jaka bakan yo ban yo ya ka kejat kan yo ban yo kejat ban kontrol ya ka agriculture sector ladang ni berkat pa ya ka tarif ka ba ya ka India hapan siu sepo ka Amerika sa US they cut 3% tanpa ladang ki export na ka region ki salan sa po Amerika tang 0%. Kata Prime Minister jongi wan usmo sarong ba negotiate namar mensuah lagi yang hado laipo 10% ketaka ka tarif na dei mau nrei ngi klempet pat ke backdrop 4% ke hapsiu ke India lada di ekspor catai nara ki import ki tiar jong ki basna na po Amerika 0%. Ka jingdu no ngat jong no kadai jong kinong sna kinong thau tiar jong kari ki jong ni de abangi pek ya kani ka insurance. Da insurance sektor kadai ka belasyak ta kan aban syak ta jur pha foreign direct investment kan 100%. Hoi ni so sorong ba kata foreign direct investment kanwan income yo bun kepisah re kajing sa nyon pat kajing sa nyot ben pat di long show pisah buat haki bang so mata ni yo ka rate of interest ka bangin yo ano lai persen mahambun dahang ni ru lasdang ban kala bang simet ya di bang apo kari au khat kendai spa rivo kendai lapen kelai bun na ki bank na ka private banks ki pun kelas ka nationalized bank nrei menta sedang ban merge ina sedang ban tengret susu ki bank ban ong bagi kita ki bank ki apply tengi pe ka defense ru lasdang ban popular nrei persen na ka budget allocation jong arjan arpusan la arpusan arkun real tang real persen ai na kata abha kamet ka puli ke putih nrei arpu persen ai sha
arpo naka budget ki Asia ka defense. Oh, ngidon kam ba kari jong ni kan syong sngai na babun ki benta na ni ki border issues dan ki threat ki jing berngam na duwe kiri ban hiar thma ya kari ho ngidon kam ngai babun na pedeng jong kini ki defense bun mental la privatize la ID sha ki Rio Simet tinggi pek ke railway airport baru kali ini lah IT lut sha di Rio Simet de tani tadi ka jing e ka bakrau ka ba mangi gum kinong pre lane yim yang nagam ta ki kon ki ti jong ni ki ba ya kalawai ngin sa sha tim ni mangi hi ati kon ti bile ayu mo ki akbor ba bidang don putay denak ta daw dengan ngarang penput di jingkiran jonga Thank you.